Balik ke BJP ke Shim yang kata karai ban ailat ya u nitin nabin sapusan senam kereta ban yalam mentah kenti. Dah kejingjit yung nitin nabin kum presiden juga parti ka penpa ba ki Samla har ki don kata ka bor ki don kata ka jingla jo ki ban Shim yang kata lengkot. Uni mdire basu kharna madan basu yarap election a ba UM. Uni presiden kita udah khun jong jong ka BJP tu mah. Te haba ni ika jeng duna jo kongres. Te menta apa ngi i BJP ka e bakla kongres ka alias ka BJP ni. Ka BJP hi ha kani ka por kam tala da ka thung yanu rum dan jumut hi. Adian wede kin pik nar da mudi hi banyak pesan senam. Ti ngam dayu i than ba kata ba uniu presiden batmai jong ka BJP ula ban pol li khabot. Datang ke BJP hi ke ban ailat iki Samla. Kadang ke parti ke ba ailat ik kena Samla la da kitrai ba. Tingi khot ngi aware so ba ik kena Samla wan ban man kai ke BJP bapin sutho. Kawai ke ba ngam sutho ngam la pe phang hadu mata kolong ba. Kidon gi berute hadin bal retire dan sedang ya kana kam ke bakhiaru. Personally ngam la mudur. Beli kajing temu jong ke sarkar ban pensong thait no kalong bakim la chu ban trem. Ti haba ya tu ke kam ke bakim la chu ban trem beli ti hapan kit ya kene ke bakam kia asal. National President Bathamai jong ka Bharatiya Janata Party lani ka BJP unitin nabin ulashimti kum unong yalam bahkli do jong ka seng ha ka arpho tarik ukala lingkot ar hajar arphun riu ka bapin i ya kadak Jingkylla ha ka pateng jinglong nong yalam hapo ka seng ha ka juk kapor banang pinklan shu ya ulakam sensyar jong ka ha ka Saiñpyrthei jong kari da ka babu jingmudru ya ki election bansawan mentau snem bat usnem babut ha ki jilla bakongsan jong kari bakuntup ya ka West Bengal ka Tamil Nadu Kerala, Assam, bat Uttar Pradesh. Kini ka Jingkylla, kam day tang hakaliang ka jing penyat kam. Henry hakaliang kapateng kumju, kapapin i baka BJP kalas ngotho, ya ka jingdon kam ban pinkre bat syanya ha kinong yalam ki badang Samla, na ka Bynta ka Lawei, kamtam hakapor hakababun na kinong yalam ka sarkar pedeng, kidon hakarta ka ba Henry ne hinyo posnem. Hagan ni ka Bynta jong ka street talk ngin persyang bat ngotho ya ka jingdon kam ban wanra ya ki matre kam ki bayaday bat ki Samla ha India kari hakaba kumba Henry Pusan na ka shispa na ki iway point sa Pusan billion ngut ki brio ki day ki bahapo life Pusan snem karta. In pejru ya ki katu kat ni ki jing e habayaday bat ki jing yashim Bynta jong ki Samla ha ka senchar khadar bat ki lat jing penbej. Ngadayu Aaron Lingdo ngi pidang subhabyang ya pi baro syaka street talk berkapor kalabyang menta ban pinito ya pi ya kinong yashim Bynta hakani ka episode ningkong ning shap ngapidang subha ya iba one kit bor poshna iba day State General Secretary jong ka BJP Meghalaya ngapidang subharu ya iba ban phira basay umot iba day Chief Organizer Meghalaya Congress Seva Dal but Vice President Barim jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress. Pagkado katwairu, ngay kublay iba Robert June Kajarin, iba day unong side an, but Vice President jong ka United Democratic Party lani ka UDP. Apa yang sabay pibaro language siya ka program kani kapor. Mukapan sa naksyon na piba wan kit na markamalapan sngo ha kabasdang hadin ka jingtung ya unitin na win kum National President kumot ka BJP kala smuthu ba kala perkhat ba ya ka rukom trekam mentangin kam ailat no ya ki khun Samla habang ipet ya ki National President ki barim kum u Amit Shah, Rajnath Singh, LK Advani hakani kintingi ipat bakadon kataka yuva push kum mga laban ong no balik ke BJP ke Shim ya kata karai ban ailat ya u nitin nabin sapusan senam kereta ban yalam mentah kinti Kublish bon baran ningkong ning shap ngai jing kubli pi ba phila khot ba ngandun mentah kani ka discussion kalong ka igi bastanat but habayde ba jing kali jumpi da pi pet ba kumba phila mat phang mane ba ka demographic dividend hi jongari India menta kalong ba 65% haka naga population 1.45 billion kidi under 35 years of age di kata kadika ka Bynta ka badon kamba but the people kumba kalong mentai babun ki Samla hi
kim don benta haka policy making lani kata ka decision making but ka party BJP hi yang menta ka ijngai ba kumbala mat phang u menteri rang bado hi sya kata kanti banginyo kata ka Viksit Bharat mo te ngihap ban bang kata ka 65% te ka jingjit ya Nitin Nabin hi belong duskhenno ka experience ung ladan 5-time legislator from Bihar and badang piang ba kerta South Sunstem but kalong simbolik ru akan ni kapor ba ka party jungi ru kadap South Sunstem lasang ya ka hau 3 April ka khandai spa prapo but din kata kadau ba ka party ka kwa ban pani sya ka Prthei ba kala dei kapor ba kisam laru ki habban dan benta ha kata ka policy making decision making jongkari amsho tang bagindi ki foot soldiers kan ha ka party tekani kalong ka jingmat phang na kalyang ka party maban hatu pi iya kini ka sinjam jong ka BJP bantung yo u Nitin Nabin kum kata sinjam batmai lani pi i bakla kani ka di ka Congress kla deble na do menshwaru ban aila di ki khun samla banwan chakmat kata ba phi bu jikri jong phi bat kabi batai ba bankin nginum klet mo ka politics tang na ka kerta pemla ban bu ka kriteria ban long president ne ban long yalam jadi ban kemaru ni president pertama jong BJP waban pendap bun ki check boxes ban long president am try tang takasnem kawai na kita udi na kakas kaya stha kabadi i kas iba long kam halor mo ki ong ki hayakas and ka BJP ka ban bu jingmut ya katuka demografi bakin bat nomor kini kaya sat kas bunsin ki ong baki kamlong lean towards the right wings te kata di kawai ka ba arpat let's remember udina Bihar te keeping in mind Bihar election through ki bahadian after Nitish Kumar monoban penyerap ya ka ki NDA te kamdi tang ka e changne kadi ka demografi bapher ka ba hapok election country kam te keeping in mind the kas ka BJP ma keeping in mind ya ka Bihar elections don bok bau dei bau lang kham samla re kamdi tang ka e chane ka benta te kadi bun ki ba ka BJP ka la prakhat lupa ban counter lene ban long counter productive ya ki elections ban man disebut kadang kata ka strategy lini kata ka buitre kam lindet jong kini karai hoi budai sapusan sapurusna menta that's a plus for them. And keeping in mind the caste politics ke Bansadon, keeping in mind ka Bihar elections, tini kaya sta kita ki caste badan present hapo UP, ha Bihar state ki bahaya. Te kalong very strategic. Kamde eta man pe yu tau samla ma. Te ita hi benta banga kwa ban focus. Bakani ka jing jet yu Nitin Nabin kum president. Kamde eta nam ta kasnem. It's just an added bonus for them right now. Kip bidam nang halor kata ba wan keyboard kadon ka strategy lindet tang ka snem that means ila la plan ba kadon kata ka a wider vision ila ban ong no a vision is Viksit Bharat kamde kita election sa ki jak haki jilla mana ada kdo mangam election comes and goes tamba ka focus point hi kalong ba p Viksit Bharat 247 so around about another how many 21 years from now te bangin jam siya kata but ladang idon ki samla ki bat shim ka lingkor ban shim kata jingkit clear mo bandon kata decision making policy making pi kayalam ya kata kalenti when we are involved namar yamantahi the people mainstream politics ki kalong ta ni su perkhat ba kadi jong ki bla rang ba ki samla hi sulong nak tang ki foot soldiers the pishkenya tenrei menta dakajing jet yung Nitin Nabin kum presiden juga parti ka penpa ba ki samla har ki don kata ka bor ki don kata ka jingla jong ki ban shim kata ka lengkor ban long umsu tanggung presiden rang ba jong parti hindai ru ban nyalam ki sarkar ki ban sawan hadina bun bun ki bri napo ki be ki seng ki kran halor kata ka timing hindi suppose ka timing kam shibit akwan cliche ba Robert namar phi along teng president ka HYC but hadin kata phi lakin rapat sa Saiñpyrthei ki opening comments yung pini kong hindi bali phi shim ya kata karai perkasin jam ben mino na ka HYC but pinya so ilade badung sa kam Saiñpyrthei kabun kong suman ay kublay phi ba phi
khot yang awet ngilang borok sawan ai khumli ki perlok ki ba don lang hang ni but ep ki pajba nong snong ki ba sngap ya kani ga jing ya plu ko jungmut ko jungi kani ga por kamta ka dau ka ban kong ya ka ba jet ban peteng ya ka jing sakri pajba ka jonga lengba ka Saiñpyrthei ka di ba hadin kum u nongalong sang bahalang ngayo i bon ki mat ki isu ki ba ngi kum ki Samla ngi don kam ban penurlong ngayo i ba ka duna ka political will ha kita ki brew ki badan ha ka sensar khadar ti ka don ka jumut ba ngilaya kun ngilaya ksaj ngilaya ki ha ki jaka poj ba kumno sang bahalang ti ka jumut ka di ba ban peteng ya kata lingba ka sensar khadar ti lada o jiabu poj ba u ailat long ngim don kamsu bandawang ngila di ginong de mo ti kata hi di ka motif kam dadi e boong ba ngaken ria kar kom trikam hari ka jingmut hi kana kadang dei kan ne begum joy ti halor ka jing thung jong u national president ka BJP ke jing i ka jong phi hatu ka ni ka don kata ka strategy ni ta buit rekam kumba i baban I suggest nga try ka BJP hi ha kani ka por kam tala da ka thung yanu rum don jumut hi adian widi kin pik nar da mudi hi banyak pesan snem ma ti ngam dayo I than ba kata ba uniu presiden ba thamai jong ka BJP ula ban pol li ka bot mo ti ka shudai ba thung khnang le si yo ba kham dangrit karta ban suk ban control ngam dayo I than ba kan don kano kempak at the end of the day hi da phila lek ha ka election mono hi ban kan mau yu tau yu niu ubriu ba ki legit nta main focus hi kum bakalong the face jong ka party hi phinom la ban len hi hadu menta ka dei hi ka udai hi prime minister Narendra Modi dan ka backbone jong ka BJP hi tip hi ka di RSS ti mo lada dei ba RSS kala long penlong presiden do balai pesan South Coast nem kala bandon ke shift mo hanri kum bakalong menta nga ha jing I ke jonga kila bandon ki calculation ke kas ka diga we kum ba ongi Samla ti hanri ka kum bakalong menta hi ngayo I ba the main focus hi jonga face jonga BJP do prime minister Narendra Modi but logically mo ngini pensionorim logically ngam tharai hi ba uniu presiden mementa la si ban what ban challenge la ban contradict ya stature ki jong Narendra Modi ki jong Amit Shah ti ha ka jingo I ke jong mo nga kumu Samla nga ban sno sya ka politik kumu Samla nga don kata ka jing thrang nga don kata ka jing angnut ba ngin peli ya ka lat ka lenti sya ki Samla ti henry ban shim ia kan ni ke jing thung jong ka BJP menta yo national president jong ki kum kata ka policy ban promote ya ki youth ngam yo I yang ta to man kit kumbi yong ba jun te ngisno tho ba ki thung yo ni te namar udang kham khna ba kan kham suk ban control uru kumala pen sngoi phi hakabas dang ru ba kani ke jing kintiu jong u nitin nabin kamut baki don kita ki election sa ki Jakarta adab jerteng West Bengal Assam Uttar Pradesh barokhai kumno kani ke jing kintiu ya unitin nabin kanyarap ya ki khna ya ki khun Samla hakita ki jilla West Bengal ningkong UP Assam bani pa ya jilla ka jongi namar dak babu jingmut ba ka election ru kam jinga shu ar hajar ar pra kumno kala ban kring ya ki khun Samla na ka jilla pat ta ka baningkong have day but ka anchong no ka control ne ka ka face mo chong Narendra Modi is the face of India right now dashkhenno ulong elam ba khmado de menteri rang wadu jong kari baraka party ngidon ka structure unitin nabin udi president rang ma jong ka party but hagasngi ba ushimti kum president pidin thriflation Prime Minister Modi himself said that in governance I am the Prime Minister but in the party he's my boss the phi haka structure haka cadre base phi ka BJP national no ka cadre base party the in the hierarchy system in a cadre base party president hi ulong
all in all habai dei ba ki kam jong in fact indi tang ki kam party but ban habai dei ba alliance ru in fact Nitin Nabin also is responsible for the alliances the Henry ban ong laj na kata ban ong ba he will not have control hai ka party yes he will have control governance I'm sure he will not be there the Henry kani ka jingjit kam ngaong e phi men kadi mong taman suong ba the party has found someone ba Modi ne Amit Shah will control Henry ka party ka prepare but ka khotru ka peniru e kata kanti ba kani dikalat ikna samla hakasi wa inaugurate ya Nitin Nabin Prime Minister himself also said ba minta kanti ba he will push forward but he will allow at least 1 lakh youths can participate in electoral democracy ti kani kalong ba kapni ba ka party hi ka kwa ba kan prepare nang ni sakmat ya future jong ka party but ya future jong beli ka simpor pernah dulu kata pat ya ka BJP benci mekini kara kala benci mekini kara kapor bu Amit Shah udang dan ni kapor jong Rajnath Singh ru ka transition time ka don right now we got the opportunity ka party ka I ka opportunity ngaong if you mene laseng ka party kharkandai spa prapho in 45 years this is the right time ka party ka sutho ba kala ade ka por ba ngihab ban ailat ru yeki samla bagin don minta ha at the highest decision making ayo tibaban hanga simet ngasungo gani kamdi ke batmai namar hakapor ba urau glanthi simti ning kong e yakam kum general secretary ka seng bathadi ngunda kum vice president ru haus nem ar hajar ar phula kwan kli fi ke jingkli namar ha to ka poru kala ta ka jing perkhat ba ngin ai la di khna samla bikin wan chkhmat hakam Saiñpyrthei hatu gani kaman bham nak benta ka congress ngan kli fi namar balai fin de pet yo million diora menta dan bat ka bakawai pat ka party fin de pet ya Jyotiraditya Scindia fi pet ya Jatin Prasada ru boro arngul likladon bat ka BJP ya mentahi hatu kaman bhana benta ka congress ngin kemau ka importance jong ki khna samla politics hadu por Rajiv Gandhi ru lapani her ka kharta voting naka is khat prasnem ailar jing ka mo naka phoi khat phra hadu por Rajiv Gandhi ka importance jong ki khna samla ka rule jong khna samla politics be tam kin ombanyas mudan benta ka senchar khadar rib kindan benta banjit inok senchar khadar kata dikawai ka baar bagi ailat kena samla apakah parti kongres ke ailat kena samla ni samla rangba mana politics kamut par pisim nak right ka fundamental right jong ki kena cekap ki kwa habakut hingi ke politics menta ke politics of convenience nginum ya keren than chajangai mo petang hapo ka state lo jong ro steng nak cabinet te jong kongres itu ki bro ki youth congress leaders president kita nak kongres si kalau di nak kongres kimi skui parti hadian nak ban bat eki ada kim dan mon suban parti rekamud beklami par kini kiwei nak khmat kla set president ba dala paunam kimi shawei kamut pak yang khangla pat ki babun nak samla pat bekedung hapo politics te kanun ko por ngi lat ban ailat ikna samla ba kimi khmat kanun ko parti kadai hi ban ailat ikna samla ba kimi khmat ka jingmi jongki ke jing rengkang keper jongki political leaders kamdei bahikai mono kadai kijing sngo jongki simen te ka jingle jongki pa kamdei khangla khana samla kan te phini ima congress kadai ka party ka ba plaong phi mineru kadai ka party ka ba lawan ra kiwat ki union ministers babun ki yimi na ka youth congress ambika suni phi Kenya Manish Tiwari babun ki badai ki bami na ka youth congress hi tingi suthu baka congress hi kadai ka factory bapni leaders hi abakut kasngi and then good leaders ru Anand Sharma maka bakut pede kishet hiya ka congress beli kali long da kishet ka congress ma ngi Kenya ka tab ki ong bashet ka congress yes the party will suffer kala janjar party ka suffer hi tab kamut pa bala ladan ka jingdu samla ki balong shisha ki badan scam ga jingmon yang personally rukum ju hi bon leaders jonga ki bangi dan lang hi Bynta election prepare re ba ka shai ka jimut phat la jong scam ka nong rim la jong kamut ba bala pet bana khmat ngi ka de talent bin pet ben te kamut klami kine bukan kutlat kena samla bukan rong politics ne bukan pinslur ki ban politics anytime any day la samla ki ko ban don Bynta politics i ban provide kata platform ki tiba robot ladangi provide kata platform ru ngasung bagi samla ki shem jing ban
besuk klik teh hakini kirensan namar bele ngidon kami ke pisang ngidon kami ke jengkershan dan neki bahap banshim da kalun lan dipendon kamno ya ke ba kila save la kat no snem bat kani ngi om tang ha kari ngi ruh po ka jela ka jongi kat ngu ji su thu ju phi tu phi ya ka ju la phi ka ju ka jing kamut ka kham jinjar ki bandrung sigi rensan Saiñpyrthei hatu pi ikadon kata ka jing nakam ta ki kena samla bandrung lada ha kumnung ila ban pen be yakum kita ki jing pat nginom la ban len ni kong du ya ka jing don kam ba ki samla kin wan dei tang ban long tang kim ki nong trei la ni ki nong erap ya kol parti ha ka sanshar khadar rikin dei ru ki nong rai ban shim no blei la da pi pek ba ya ka politics but ya governance kadi ke ba don kam full time you pi mo pi hab ban don ba ya ka ta ka por bat ya ka met ka phat ka bokot ka bakhia ba phin lek kam di ka basuk ka kam sanshar khadar to ngi shani mo ki da ye compare but ki we ki jala ngi kham duna ka jing don jong ki nang thobut per constituency da ye compare sau san hajar matam katuk ani ki hit san pho hajar ha ki MLA constituency wat la ka taru ka khia hai lada phi pek bahaya ka jinglong jong ki babun ki politician ka long lajan baro chisngi bet ki pelut ya ka por ka jong ki shakan ka kamti wat na kata ka liang ru lada dei hi ba ya ki briu ki bala khamno ka karta mo ki la shem jing no ble ha ka ju ko por ki haban take care ko ka khia la jong ha ju ko por ki haban take care la di ha ka ju ko por kin ai shani kam de ka busuk ti la da ki wan ki khun samla ki badang biang ka karta ya kata kim pada don kam ban sacrifice palat kata de ka we ka ba arpat ha ka badi bat ka jing ha ka sanshar khadar kolong ba phinom la ban len ka shat long hi ki ha ki briu bakin sngo ba ka sanshar khadar ka de ki ka ba kebangi hab ban long husiar ba the way hab ban shwejit rumah kamlong the haba ki beru ki la pension rim dak ta ka mindset hi the ki ong hi dang la hi ba experience pi when you approach ya collector dak ta ka mindset ka ba ong ba ngi hab ban long extra full day you tu khana samla yo le klumar mo yo rai shong chit than that aspect come into picture mo the ka penlong no ye ki beru ba ban lek no shua kitu ki bru la don ke experience la don karamba tilar pipet ya ka campaign ro la da pipet ya campaign ro kong pet la da pijit uni la de experience la kit kamang ta la kit kam snong la ele amta mo la don ke experience kum ta ti sometime ke ne ke jing ngam ong ka basniu mo ke jing jit jo ki bru ya ki bala kham don experience ngam ong ba ka basniu kata ka de was stumbling block ki samla mo at the end of the day when the party mo ka jit ban I ticket they would prefer to go for experience kashat long kata an kaba kadu do kaba dei ka jing khang lentino samla ka dei bo mo pi ka long ba ka election te kasa ka election hi ka long expensive ti ki bobun ki samla la da ki yele election ha ka karta ka ba live ho live pesan ki bobun ki samla la da phele live ho kidang sudap te ka jing puli arpusan arpun rusnem tilada kidang le business ru kadih ka por ba kidang kiu lada kidon ha kano feel ru kadang dei ha ka por ka ba kiu tilada kim wan lupa na ka family ka bala don lupa ka jingkersan ni pi financially pimla hi ban sustain ya ka campaign ki jong pi pinomla hi ban manage ya kata ti kini ki area ya ki ba kini ki area ki ba bu jing ki samla ban pensno sya ka politics but ka ba ngi don kam ban penkala menta kalong ba ka ba ngi don kam ban penkala menta kalong ba khanang bangin yo ban island yaki samla kalong ba ki political party ke ngi dei ban bu ita ilat ba katukat ne mo sebut na ka live house of constituency ke ba pi identify ki don kitu ki samla ki ba la biang ke qualification dan ngilak ban push kinya ki katuk ne la da phi sujit betang ki bala rang baru kan longkum ke stamping block kan ka ba don kam ka di bet tangkum no bangin ailat ngin support ki ngin kersan ki ngin ai mensim ki ba kini simbenta ti lat na kata hi kan bu jing bat ka ba arpat ka di mindset jong ki paj ba
of course ngad ong bagadon kam ke experience aga sensar kadat te klem experience te ka kaman sau fenomena benlen ne kata ten rei ada mintan pat ngide bersung thu kumpong 100% ki pa ba no sonong ki dikiyut ti lada ka representation jong unu 100% uduna pala ka bahaya ki tu ki nong sensar bakin sung thu ya ga jing jong ki yut Tiba bangkit kan wan BHP namar ke BJP ke lama cisha ke jing ban su thiet ha ke jela jungi bat ki nongrim ke jong karu kampat das kem habangi ya nyujor bat ki wei pat ki Saiñpyrthei ki bodan apa ke jela ke jungi bat kita ki campaign bat kita ki jing alap election ki lawan lut ki leaders jong pin lut na New Delhi tambah ka klem sei so yang klem iba ka thau Pyrthei ngam tip ngakwa banyo sngu na phi kumnu ba ki Samla pat ki la ban le ban wanra ya kata ka Jingkylla kenang ba kata ka election ha ka 8,000 apabila ban multiply kata ki seats ki jong phi hapo ka jela bede kata ki haban join social party one man experience bagi bakin mat bagin yo kata kalat namar datang ka BJP hi ke ban ailat iki Samla in fact ban what the ki trai bhale namar ba fi kadan hi jing ong ba bun higi senran ban rung ha kam Saiñpyrthei kum ba ongi ba robot namar gibon ki factors mo ka pisa kai tenrei it is only in the BJP but we believe that politics is not about inheritance we earn it through our hard work but kadetang ka party ka ba aila di khna Samla la da kitrei ba in fact the people youngest MLA from Bihar is from the BJP te ka party ka ailat te ka wei ke jing terwa kum kata ba phi om ngin pen khe kata elections nama ka party ke 4 so thit tingi khot ni aware so bha ikhna sama one ban man ka ei ka BJP ba pin sku tho ba ka ei ka vision ba ka don but ka ei kata ka concept ka ideology jong ka don ban kentir ya kari kham tam ga jela me galia baban hatung imo ya kata ha ka BJP ngimdon kata gi bahayeng bahasem barapo ka Congress sai ngila ban I don kata ka nepotism kendiat atrai haban counter ta khandiat ka boyong iba on kit president bathama jong ki national president udi khun hi jong u he's a BJP legislator he's south term la job ma te santam la job te la de hi ban long president jong ka BJP te ndi bau ki khot Samla ma ba khot ba on ke one join BJP fin salong maybe fin reorganization kam ne la BJP ru yes Congress is kadi part and parcel kata ba family politics dynasty politics ki no ba yes there are people part ki ba bomde naka political background ki budan pa Congress ru ki ba mi mana ki Congress kadang ka NSUI pok university kadang ka youth Congress kadang several bun ki frontal organization ki jongi ki bagi permit leaders na bun ki liang don ki badai ki buan kai long yang bari political background ki don and BJP ru kumpangi imenta jing president ru unim de bashu kharna madan bashu yarap election a by uni president ki te udai khun jong MLA jong ka BJP te ma te habangi ni I ka jing duna jo congress te menta pat ngi I BJP ka e bakla congress ka alias ka BJP ne te kamu ngila shubut iwe yes, he had to enter politics. Namar the situation galamba uklat pa jungu. Then he had to take the stand plus 2 year constituency jungu. He had to take the stand. Hanai ba un poise do kakni khlamat belong president. Kamdei ba ong ba only because he's 5 time. He has worked for it. He was a general secretary of the Yuva Morcha National. He had worked and he has earned it. The ngamong e bagadi tang inheritance. There are other leaders in the BJP. They came out from their normal lives, and now they are leading the country. Prime Minister is an example. Tababan ka Congress le yamenta kam don chu kita ginong mi khmat hapo kaying dorbar thaw an haming halian hadu ka nu ka seng ka sngokhya halor kani ka jingduna ningkong e bat kumnu phi kum u vice president barim jong twing phi sngo ba dei ban le khnang ban pinki imbyang ya ko Congress ha ka jela ka jongi ka bringkong ri kata ma habangim dan su kinong ikmat apo king thawan terba thawan ka parti ka jinjar namang game la ban voice ki jing ki concerns ki pat ba namar fin shong ha ko opposition
himpoi she she. Em So you have to be em the pidon in the government. I'm sorry ma. The pidon opposition pidang lak ban pensengo. Ya ke jing ki ba pidang lak ban voice out. Tambah habang im don hapok yang darbat ha. Ke bu jing hiangi namar ke platform im don. Tambah ke kongres kari ke parti ke ba la su thiet apo ke jala jongi. Hapring ke jing mamdan kinong ikmat ro angi ke parti ka trikam. Pinyi ibe ke parti kongres kini ki kendiat benai ada bro kino ki jing shale ben ki red pan ma ki kristan ki kongres ngi mi surong ya kran hoi ke jing kata ka mas program nya mi dupat ba e kamdon tangba ki office bearers ki don kini ki grassroots worker ngi don te kai klenti thamai nang ni smat kongres kamni shu ba gidan kam tang ki khna samla kumbong ba Robert Jun Mener ka dehi gidan kam ka balance ki experience leaders ki experience ki brio badan different walks of life ki ba sokhya na mata ka imlang salang baginya mi syahmat baginya kit lang ka jingkit ka ni ka bukhya ka ba ar par ka ba ngi haban weng ka misconception na ki khna samla ya ka politics ka ba ki khna samla jungi ki i mata ka politics ki yong ki i ka ege bakla ki sngo bala dang yadan benta ba ki political party khamtam ka ruling ka de jing sngo bha sudah ki i bang yo ban chong kali VIP ki i bang yo ban room for free shaki concert yo ban free football matches kita kan enticement but teng kawan satu ka misim sorong pat bangai itu yo minister ngai itu ita mereka kut tang hanta ka jing sngo ki khna samla ki bobon ting haban stu bakum khna samla pat abang irung politics ni haban contribute ki khna ban hapo ka university ki jing jong university la ki mi shakman ki ka politics ki platform pla ban air out an bakin sngam te pidan hapo kisnong ki thau ki jing kisnong ki thau khna samla phi phira lingba politics pla ban ra jing kala haki policies te ning kong sang som ta ken dangi ko ba jing kala ndi bukan ban kala ka congress ka mindset jong ki pat ba ka jong ki khna samla da ki samla ki la kalong clear ka thinking ka jong ki ada ki don ka vision na mata ka imlang ka salang then ki sa identify ken kano ka party ka ba bahatam do ngin poisata komentar la tengah clear mah ni congressman ba congress ba bahatam do ki pat ba kim i kata ka mentoy ada ina BJP na no party ma ba robert tengah skom ta they should have a vision for the society ka vision na mata ka imlang salang ba kumlong ikwa then the decide kata then ki pe ke party si ban penyalam ngi shata te ni ka menta ka komya trikam ko jongi congress khamtam khna samla ba ka ki frontal organization ba fair kare pengin penso thu spek ba ka responsibility ka jongki ka jikat klik ka jongki ya ka imlang ka salang tar phim so thu ka jing ka imlang ka salang ka mentoi finan political party phne yu hang ne tar phim so jing ti tai benta bang ya mata sakman pengin penso thu ya ki khna samla kirang ba ya ka jingit klik jongki nam ta ka society Baro betingnya phakin diat saka ege baki khot kata ka internal democracy party democracy mar kata kadai ka wei ba ngai i ba ka khanglat khanglenti ya ki khun samla banwan chakmat ban yo i kam katkum ka i baki deserve maki mo but kata ke in fighting hapo jeng ki party ke ka bla khangla khanglenti ki ka i ba ka UDP ka le kum ka party ban pin khlan but yarap yaki khon samla binwan chakmat khnang bakim num yakundu yakum kita ki jing hatu don kita ki internal rifts within the party internal democracy ni lapan compromise kawing gidi besuthu ngatrai kanom don kano ka party ka ba jinga dei jongki beriu ka dan hapo jongka kan long perfect nom don kanom nom yakran tang pukul party pinong ki snong pinong ki kur wat aying tang mo lok dang don hi jinga pher jumot mo ti ladangi expect bet ya kata abon ong ba kanom don su kano ga jinga pher jumot namar ubriu sa ubriu arngot ki beru arngot jumot hi sispa beru kumut sispa jumot ti ladon sispa nang alam le sispa jumot ti indon bet hi ke friction hang ning tai pinomla ban laj na kata ngam ong ba ka dei tang ka jongno kata ka di ka lalong kum ka natural law ya ka ba ka jiabet haman ki jaka haman ki forum ngam ong tang ka political party depend ong ki NGO ni ki man ka khun hi kan don be hi kata ka friction ya ka ba phinom la ban len no blai kum ba ki biru ki don la ka jong ka responsibility ka don la ka jong ka jingkit kli ya ka ba ki dei ban pendep but ka expectation na ki leader la ka jong hi ka
ke expectation ti ha kata ka jing excited ban biang ya ke expectation ban urlong ya ka ai ka baki pajba ki khimit lenti nomla hi ban la alat hang neng tai mo ti henry at the end of the day ke ai ka badon kam kalong ha kanu kono hun ru ha ba kadon kanu ka ha ka badon kanu ka you ka di bandon sa kata ka system kum no ba peace sort it out hapo jong phi ban penbet ya kata but ka ba don kam ha ka jiu i ku jonga ngadang don dangsen ha ka politik henry ha ka jiu i ku jonga ka bang yu i ka long ba lada kita ki bru ka badon ha ka no ka konhun they were led by ideology kamdei da ka politic of convenience pila hi ban sat it up at the end of the day ngila ban per hang nen tai henry kata ka common ideology yam ka banya phi no boleh pinomla ban mi nang tu because pi long committed ya tu ideology ti kata ka di keberun kam la ka di hangnu ru ka kadhun kata ka tienrei la da ni sya yalam no eladi da kata ka politics of convenience ya ka ba ngalit no hangno no da ka jing yo nong ti la da phim yo nong wat la da ya stonat ru pi phet hi ke pi pen mi dau hi kin ba tang bon yo phet ti kata di ka wei bat ka benta ka ba khadu ka ba ngakwa ban jubab ya ka jingkeli jong pi ku bangi ong ba ni don kam sisa hadu kata-kata ye ki samla bakin snok saka politiknya kan mau ha kapor ba ka UDP ka tiket yang aku camping dang dei lai pesan sendem karta bun makan det dang kata sendem mau beli kila khen banga ngala orang ba ngala kambun sendem ha ka kam sen balang mo ti henry lai pesan sendem nang bun makan det bang election ngi sane henry la pipet ki don hi ki bala job arsan arpun rus nem bro tika ba ha ka jing i jonga kalong ba ka politics i ka ba don kam kalong ba ka tu ka reach au ka jong phi ka tu ka jing yo i thu bru ka jong phi haman ki dong haman ki than haman ki jaka kanomla ban su jiar khat ka tu ka don ka simpor ba pin build up ya ka tu ka process ka tu ka simpor ba pin i thu ye ki bru ki snong ha ki thau te mudur mo phi mo samla man ta mo arpu lais nem udang dat master degree ngin sim mo ti la da u continue sa ka PhD lai kat no snem ti hakapor ba utu samla menta udang don ha university un su one direct ka politik am de ka masuk no blai pidon kam ka tu connection but ba pinla ban build up ya ka tu ka connection but kibreu pidon kam ka por pin spend na kadau kumbang ong phi ka long ba ki babun ki samla ki du no ya ka opportunity no blai ki babun ki political party they will prefer experience but kane ka jing prefer ya experience ru kam de go bakla governance tingi don kam hi ka experience pinomla ban len ya ta hanrei 100% jong unong song di usamla usung thu khamba ya jing jong samla nga sngo ban ong ba the only thing that we can do kalong ba pen slot om dei tang ya ka party le jong ri ki wei we have to give them opportunity a lot of people ya ka last MC election UDP try to give a lot of opportunity ya ki samla ki ba life so below 35 years ti lada kum ki political party ngi ngim island kanong very difficult like samlah ri kamut pat bangim la ban le kam dei pat impossible kan ni ka sushi ka dei ka ba ri kam dei pat ka ba nginom la ban penbet yaki ka syong bet ha ka leadership kungno kitu kinong alam ke badan political party ke vision ya ka lada phi supet bet ya ka next election phila ban jit no hari lada phi try ban fulfill ya tu ka ideology yung phi ya ka jumut ka jong phi ka badan kam arpau arsan snem ban perunlong ki samla ki dang la but continue ya ta ko journey within that particular direction but kan nungut ki papit beyond ya ke election kata that's kata ka di jingkli ka bakhra nomor ta ka daw la da ka di ka politik ba led by ideology phila don pa ka vision ba arpos nam nang dingin achieve kum ni then you invest ulong kum tu home train ki ulong kum tu player football mo utu bala train na du dang rit continue kan rela de supet bet ba okay next pisau ni la don kata la don bun ki yo ki bala kamrang ba kan an ki don sa mentale ki kawai ke bang ngam su thu ngam la pe phang hadu menta kalong ba ki don ki bru te hadin bala retire dang sedang ya kan kam ko bakhiaru personally ngam la mudur mo no beli ka jing thmu chong ka sarkar ban penchong thait no kalong bakim la chu menteri am ti haba ya tu ka kam
Kau film lah coba tribal itu apa kit ya kan ni kebakam kia asal aja. Dia ya kata kalau logik ti ngam marui ngam lapai pang adu mta. Kau kasi ngap le. Bawan kit ka Jingkylla ke kongsan hakanu kan kom baki kun samla kin pin KM ya kinongrim jong ka sinchar pajba khna bingin pin kiu bang ya kata ka responsibility but te lakam ya ka jing bam sap pengin pe tangah ka jala ka jong itik ngan sedang suana ka ideologi jong ka party la jong mo pi ha ka party BJP shisin bapila embrace bapino member jong party la hikai sha one thing nation first party second self last kata dik basic principle ti shisin ay bangi ong nation first am tamot ha bangi shim kata ka lingkor bangin ong to I'll be a member of the party tamot ka focus si kalong ba kumno bangin perkhat kumno bangin IT ban kentiwi kari and bungi aspects hajba shisin ay bangi ong bangin kentiwi kari tamot the many aspects kalen naladi ka banlen ladi kaban follow igi directions many things are there mo ti kata ka basic ideology hi bangidon incorporate but ka philosophy of integral humanism ka party ka propagate ti kini kilong kimol ya nunu individual haba uperkhat ban shim ya takalengkor ban dan ka sanchar kada ti kini gi basic things bidon kam ti shisin bangimul ki nilai leki ka vision ti ni barok lang ni simti kata tengah thai kanong ka opportunity ki khna samla khamtam ki ta ki badan ni kata ka jingkit khli ki bakwa ban shim ta politics ti ki hab ban wan mat ni dan gin sayo kata ka lat galti ti di tengah ta kihapan apa pi ong kan nganda kli kongres ru nganda kli ke UDP ne ya ke NPP ne ya ke VPP ru kin ong be ka ideology jong ki kan dekam tahi nation first self last pi ong no no doubt sorry ngathrai nation first party second self last is there with the BJP that is our core principle and kiwi ki party they do it or not ya kata kasong ki mlawan kren nam tajuki maban to continue on that congress yes kubo onghi porkhoi party kidan manifesto party and ki guidelines constitution kiti bi ban bill nation bong mit beker mene ma ka general good congress la approve iliro RTI right to information ai congress kana ban pen ja ka jimbam sam kena samla mata mengitang i paper sini ki singiro kena samla ki bumi chamat ban RTI halor ki bol ki ke te action ma speaks louder ka kuno phi trekam kumno ki an ki phon ra ban weng ka jing bamsam kumno pat ban pelong khna jongi bakin bamsam kali ke bungi kai ki ba khmat kan nga sung chethu ne ma pe dan lang ne ha ka election ba dep ngai contest na kamalim constituency nya ya kawi kasnong ki khna idan bakhat ar khalais nam ki lakai te ki hala tengah khot ki ong tong ngai hakakti sutna ta ki khna ki ong hakakti congress tama ki ong aison spa gen ong hakakti khna bakhat ar khalais nam tingilan sutu ba society ngi ka ong corrupted ki tu khna ki osngo nei nei te ban plat i kan ka corruption ka sedang na yeng hi kumno phi kai na yeng ai badong ba phnon at phos nem ni kai ba phnom karab it's too late phnon lai phos nem ni kai phi bonom nong karab de ong aslam ni yeng hi ha ban hi kai ba hoi pisa don kam ba kamut ba money is everything and ba pisa ka di ba khoi tinga ban pi ba pisa ka don kam tam ban piang jing don kam jongi omde be it all kan ka politics menta po meghalaya ka bangi i phi ong phi krem bitang post jongi ka politics meghalaya menta di tang ka pisa ban ka jiken thi na koi ka seng ni tip ka dinam ta ka pisa he ti ka ibang hikai ki pateng banwan kan ti kumbang ilong menta ka pateng jongi ka ban sawan ka pateng jongi mentaro kalong very shaky na marba anytime uni lala ba chathie tu tai lala chathien te min hikai ka te hikai lu padu na yeng na sem na school bikidon khna hikai ka ya ka ta ka values jo khna bondo undul ahe un bakla klenti
Tihaw arhajar arprapin kontes ni emang yakun persyair dah. Em Bamsap. ya bamsap every day kan. Dia kamdai bangin apa tu puan election banginnya banyak persyak bamsap man kasngi kan. Ding ba ka jing em na jong. Pen halas rok bandum ya bamsap it's a waste of time namar ba kitip tu kena ka ba sniu ka ibu ba. Tu kan kli simi sakoi ke jingkli pi baban. Like no ya ke jing bamsap. Aku punya sungguh pi kindiat kita ki youth driven initiatives lani kita ki kam bagi ki kena samla jungi ki la ban le ban wanra kita ki policies kenang bingila ban le persya binginte la kampat ya ke jing bamdan kam ke jing kurdu kam po kajela. Ka akan make kata from a personal point of view mah. Ka baningkong hipet ka jing dunakam dunajam ka along apalat liam ni. Ka ba man ka yang ka dan be ukun bom dan kam dan jam. Ka bangi dan ban le balan hapok control jung ipan. Nakal yang simen. Ngila independent plat ka state kam employees national independent pokari mental kam idan unemployment is at its highest right now. Teka demutu hi treshitom what tiang tur syahmat kena sama jungi mentagi ang ba ki abun ki cases balong depress ki kena beda pulih khamtam te ngi kena kaliang jongi ki beda napok snong thau ni dia punya keren bhalo ni ba hoi ka kam ka jam ka banyo tang ba ladang trish tom hi kat bodon ka kam ngin tre napang tadon kam madri jing ri dan kam ban tungjing tung ka kam ngim di ban ran chui ka kam ban ngim di ban tiang ru ban mi sebar jelal jong ne sebar na ri jong ban wat ki kam ki jam ki ba pan la pendap pen biang hien an ni hapan pislur kena samla jongi the time right now di hapan pislur hoi hidup mesin bangi pej baki duna community opportunities tambah kamde bakut ke perthai yu batristom hi kalat kelenti kadon Ting kita baju ngam try bingi hapan kena tantang ki kun samlaru namar sakoi pat kadau ngasngo ba ki kun samla jongi hiru kim yo erta ka breakthrough hapo ka Saiñpyrthei hapo ka kam Saiñpyrthei namar ba kim don kita ki role models ningkong kin pik mat cheno kata bagi nang kin pai mat cheno sakoi rum dan babutin linti ki don babatai ki they just left to their own devices. Kai ke bangga ngala ban relate ke dia dia. Na boleh 4 judan mono haying ba badan mentah secara kadar. The first generation ni so thu aduk anu ke. Ti mono hi ban petin lenti mo ki kmi ba kim dei ba bayadan mentah tang ki teri la ki jong ki kam. Ke jingbom pi kani ke jinglong role model. Ka the best role model hi da perkhat yo kon di ku pa le kimi. Ti kata saki bahing sau parasnong sau parathan sau parari kum tahi ka connect ya ka jingpet jongi cha kita ki nong yalam mo ka kalong menta ti kumbang ong phi mane mo kalong ba ha ka politics phi don kam ka connection ka besar khai ti ladangi sedang sedang ban connect ya ladi teng ka simpor na ta ka daw bun ki samla kim yo lat ha kapor ka ba kidang dang klan ha ban yo ya kata ka opportunity no ble pidon kam connection ti la de ki don pat ki bala guide lupa ya pi mo ki pi keren sepangga dynasty politik mo mene ki bobun ki samla ki boyo ki bawan lang parta no ble la don lupa tu kepala na kemilan ni kini ki bala dan connection lupa ki basulum ya ki pen itu uni di ta ti haka jiu i jonga kalong ba nengkong du pinomla ban pen di yu kulai la da tre ban wan shadu shadu ko ti nengkong du kadi ba ki samlahim ta ki de ban me shkmat mo ki habandon ka tu jing record ber jing kle teng hab shim ya karis haka politik ka habandon bet ka tu ka jing shim ya karis ti kata ka di ban kong ka ba arpat ngihap ban teristom nomla ban suplemen dak mui pat light no nak jing teristom ya nawbli aden wedi hakapod be phir rai ya ka tiket kham tammo kini ki leadership ki consider ya baro ki angle yo bru ba teristom yo bru ba kham IT lot ki kham prefer hi what la lesi unduna ke experience unduna ka kani ka tain rekin kham prefer hi la da dei uba teristom and last but not the least hi kalong ki party hi ki haban give some space pave way to the youth. Lada kumbaong mulung stamo boro bro start mono bala ben lada mpli kalat te kumno te kumno kin yo alat kumno kin keren kumno kin contest te habukut as a political party we have to be responsible
ka partai ka ya telun ka ya state lu kata-kata it is high time bangan ong ba ngomong tang ya ka UDP ya ki wi ki parti ru ka don kam si shahi ban ailat ki samla no beli ka por ka kala no beli ki experience ka don kam no doubt taba new thought new ideology new approach kini ru hi don kam kanang bangila ban solve ye taki ya kita ki problem ki bala abun ha negari jong Hakoi pat kaliang baju na bar khai ki banjur halor kata ka jingdon kam kita ki khun samla ki riu thamai banwan henrei ngadang yang ka article jong kani article na Bombay u NCP leader unang yalam u Ajit Pawar brang suklat no kini sini uang pada kumoi uang kiar negi kam Saiñpyrthei bat bin le jingmut ha ka jing puli ka kam khayi ka jing im ha ka long ying long sem bat ka jing bit jing biang ha kaliang ka pisa tingka hanga simet kamut ba kata ngan interpret kata kumni kamut ba ka kam Saiñpyrthei politics along ka bajak lia palat ubri kad u leader senior leader NCP leader ban ong kumta te kamut bandung sa politics la lama ham lu pati fi nairung sa politics namar lajak lia palat mawan kit tip on what basis kata maybe he spoke to students and everything te ngano interpret kumta ngathai ka politics ladahi ngishim ya ka daga vision kanum dei ka bajak lihat hana do kata dei kumba dia berap lang kumba ya keren gibai ba kalau long politics of convenience no ta ngihap brokha kilet saka ban perkhat nam ta convenience ledong nothing ban ong ban perkhat ban yetei ti ladangi lalat hi na kata core ideology hi ban num yetei tu kan wan ka convenience tengah thai ka song hi ki samla kai baki ko ban rai ningkong kumuyong ba roba ba ka jing trish tom number 1 ka focus ka di bandan ka any field political ne hagano ka field ka fidan no ka di bandan ka will te lada fidan ka will kalenti ka plate te hendai lada ka will kam dan pisu up ba ndan nong wan yarap kanum la banong te takadaw ki samla ki sakma Fini da shukhen no da ngishim hi ban shim ya ta will bangin tre banginum jaitu bangin tre stom kidang bon ki opportunities ngam ong ba ka jala jumi ka kerdo kam ka sulong no ba hoy ka guidance rudan kam tamba ka will power ka dan kam namal ladam dan ka will power pinikai ru kam to no ka pinikai ru kam to la da kimdan ka will ba kinsa ikai baginna te kawai hi kalong baki habban trestom kanu ka kam ka boy putre kanu ka kam ni ka berit ngidang bon ki jat kam ki ba ngidang habban sim service na sebar tengah thai la da ki khna samla jungi ki sim ka takal ko ban ngin sedang ban learn ngin skills tengah thai kam dei ka opportunities ka bon ki kam ki dang bon ti shwa bang yos ngui ki jingkren pen kut na pi we jingkren pen kut belin kon kli ba ban shwa can politics be clean hatu kakam Saiñpyrthei kala pan long mo ka ba khoi ka ba suba kadai ban poi ka por bakan kan khoi kan suba menta bakadang jobo omne namar bangi dang yalong comfortable bro khoi gidang long very comfortable ki khana samla gidang long comfortable ha ib kidon kirang ba long comfortable ha ib kidon ha ka por kan la poi ka por baka ka apdap rendang na ni kam jaklia jong ka politics kan sami biang ka uprising kala bandon ka civil war happening jongi namar ba ban haba dan kanu ka jing pen kalaban khoi dei kandan suka uprising ka bejur ba kanum slam hiru kumbalong menta ka jela ka jongi kumbatlun ki kamanta kam slam ka por bakan ka politics kan khoi pangangit scam hiru ngidang dan politics menta namar ba ikwa ikat bala benta la jong hai space jong man pen khoi kat bala banginya tre khoi ndi ba pen khoi yala di sha em khoi tre hok tre yu bakan poi ka por ngi it's ka jing duai jong man ka thriwieng te man ka shwa ka election man ki thriwieng kristan man ki bari ki nyam khasi ki kwa ka jing sachar ka khoi te bali kanam khoi apalai bu jing duai apalai ngi kwa ngi thrang bro te ban ong ba politics ka jabo ni ki khndiat ngun ka jala jong kam di ka jabo te ngin poi ka sngi but politics will be clean hari jong iro politics will be clean. Fair enough to nyos ngui ki closing comments ni ki jingkren pen kut ngan sedang shwan iba Robert June dengan saya untuk terter Robert nak lihat ngejong hi ngeskwa ban ai ya ka kubor se ki kun samla
baka politics yang nomla benlen kadi ke ba juat ke ba borok ki bor ki trikam yang ong tangkano habong borok kang ngaklemut batang ki basniu ki trikam ke ba baru ki trikam ti ka politics kadi ke bolong highly competitive nom dan utau boong ban ailat pi bapin poisuk mo pinomla subuk mentan ai nuk sama bapin long yalam pihak ban sedang nasional nom dan kata ka boong ba ngin su ailat bun yosuk mono ti kalong kadon hi kata ka jing khun kadon hi ta ka jing ksaj bat ha ka jing khun bat ha ka jing ksaj ubayai ne ubayai sha ubom du jung kerben utau du bejok utau du bejok ti ngai men simi sablah hoj kalong ka ba kalong ba juat ngila lada ngi hun bon sulong no tangki nong pet kai ka nom bet lan ulano hoj ngai ladi ngala persang ka nom kut nganang yai persang nang niru khamat ya kaban penurlong yikitu gi jing thrang yitu gi jing angnut yikitu gi ideology ki bo pendu du thia pendu dem ya phi no blei kum ki samlang don sibun ki bangi haban penurlong ti hoj mental ada pidon hakano kono jaka yai keren yai perta yai ki yai ksaj rela dakan poi ka por ka ba phi pisngo bakal don kam ban hab ban lehi mo phimdei ban don kono jing sngo seir ga jing sngo ting kata ga jing artatin ka ba ong ba bangamla hoj sisin arsin la banomla hanrei kumba ki ong ki rustat ba kanom don kono ka ba kanom don kono ka ba penkut no yo ubriu ubom tre ban serenda. Okay ta. Baban. Closing comments napi. Kani kadi ka lat ka jongi bungi dan nilai ngut ma. Ni represent political party pair. Ka politics hi kadai ban penbha. Ni dan kam ki khna samla ki babha ban rung hanika thmei ma. Ka e bong ajit power fikut mene. Na sko kadi jing bakla. Ban ong ba nairung politics khna samla. Kata kimrung ki beri babha manu ban rung. Belingin complain ki kamera seja ki jongi, ni kamera sungka jongi ni dukan sya baka jebo. Ni hab ban rung. Sakawai ke Bynta ke baar. Ngidin kemah bangirung politics kamut tang banjang election. Habang idan apa ka kena political party. Ka views ke jongi ni ash ka party ni contribute ya ki policies ke bangi kwa ban penlong terika mo ka jela jongi. Sakawai pat banlong bandan politics yes pihak banlong leader pihak banyalam ka group jongpi pihak banyalam ka kenhun ka jongpi in kemau pat kadon ka kot batho Saiñpyrthei leaders eat last. Unong yalam ubam khaddo inya pen biang shwa sepam da tamlang ne da langdam inya pen dap benyo bam tekani ka konsep ba leader ubam ningkong ya ban pen kala hongpong the leaders should eat last ki kena ibon politics kemau tadi ka sacrifice be kalen la de ilan na mata jono nak mata ki bahing basam na jong tengah penslur kena samla bikin dong politics penslur ki bikin ki policy makers kini ki ba contribute ke policy for India kini ki an ki bolong ble persya ikirat pat ki an ki ba nyon ben ikirat pat kan mungkin ya wengum ki an te lada pemrung politics kan ngin chulong tang ki nong ya keren hapo ki ying ya brio pesyu ka khana ka bun tang bangim la ban kelak ki di politik si banwara ka Jingkylla pok emlang salang Kuli baban tingyo sana napi bawan kit ning kong ning sha ka jingkantu kalong ba ki khna samlahi ki deban mi no na ka mindset ba ki don menta ki hab ban mi shakmat ban shim ya kata kelengkor banrung ha politics namar ngan benrap lang ba ka politics is the highest decision making ya kanu ka policy be it any complaint you have kanu ka complaint ka ba fidan hai snong hai thao ha ka judge ban rio kai it is finally politics tela dang im shimenta te kumno pat ngin su complain na bar ko ma piong pi ba kumno ngin su complain na bar la dang im dan menta te la da piong mangin pen kho manu ban pen kho ni ha pen kho ni na mangijet mangi hi ki nong ikmat te ka politics kam dei tang election kadai sha ta ka politics kam dei la ban serve ya ka society hi kam dei tang ka por election banwara ek civic sense mo su kena mentali hapo me kya juni ni dunatam ka civic sense te
Benda berkhoi ni ot ke jebo ke senong kata ke jebo mereka ik civic sense part kumno bangin simi kata kelingkor kumno bangin participate ni haban sedang naladi dan kumno bangin wara iki an part bangin wara ta jiku tamu haban participate tamu haban nu ti ke bebes kalomba pin haban ru ha ke politics te ke song part ha ke jing start chong ki khna sama ya kanu ideology ba pinjit pi ultimately part kalam kadi ha ke ideology namar mulai kanu ke basis haga politics hi kadi ka ideology te ka song ikna samla ka e baki kwanjit ngasai hangni ngidon likely ki political parties kadi best judge kidi samla menta 65% dashkhinda hakari haga jala jungi rung itkhin ba kadi 65% ni youth population te ngasai ki samla kidi ban pethu kidi ban study kidi ban ton ngata jing thrang ba kan don ngata jingkala kan wan la da pi participate nei la da pi susong click ti kanuman ga jingkala kumbiyong barobot ba finchulong spectator kanumara ga jingkala pihab banrung banyele pihab ban ma kumulong ga game of football no tang ba shoot ga ball stu hangno ga goal thap te tang itahi ka ngi yawen ngi khot yiki khna samla bikin participate hainu ikam bantai ya ke imang salah you have to be in the system to change the system. Te kajing isim bentajong ki samla ha ka Saiñpyrthei kam dei tang kajing angnut henrei kajing don kam ka bakongsan na ka benta ka sinchar pajba ka bakiu shaprang bat ka bakentup lang ya baro henrei kajing isim benta Saiñpyrthei hapdeng ki samla kadang duna shikat dei ha ka ba ki rukom sinchar tenrai bunsin ki pentelot no ya kasur basawa jong ki kumta kladei ka por baki samla kin lamlenti na ka benta ka Lawei ba pernai da ka ba pentikna ba ka sinchar pajba kayai im batshit rem kumju kan jubab yaki jing don kam patba sisin ngai kumlei ya barok langut ki nong yashim benta ki jongi kan ka episode iba one kit bor poshna iba ban phira basayo moj bat iba Robert June kharjarin pengai kumlei kerpang yapi ki nong pe ki jongi handung ni kendopat akoi ka episode kumlei shibon